mày ý gì phi mày mà phi mày phi cái ngà cái ní cái tiền rai cái sưu vật thiam yang ngà phi belong brio yang ngà phi belong play yang ngà phi belong khôn xin răng email oh na la rừng bay yang ngà phi pin slower yang ngà phi pin slower yang ngà phi pin biang yang ngà phi pin dap pin biang iki jing du na ju nga habang ayam phi kro yang nga habang apang phi sumar yang nga habang adon kam phi ay yang nga kat bang pan oh yang nga phi pin biang phi ay phi pin hun yang nga phi haban di sa yang kik ser ki maulen nai oh mei ma mi nga di ukun krap pe kun sao rang au ria kum ba pyong oh kun chin ren oh shisha mei oh nga lo nga la le kum ta oh men ta nga haban pai no sha up dei shisha nga ngai bo play u try un piang ni nga un piang o ye nga sa shi sen bang nan long ukun u play bang nan long ikun shin rang I mei oh mei ma mi nga ngam nga bangan in klem ma pi oh ngam la oh mei ka jing steng jing crowd ba pi ai nga o ka de jing shisha mei ka long shisha oh ye nga ba long shisha ka du lin ti ya ji nga shi sien ba pi la khang oh mei oh shisha ka wan ja ha du ban chao ki ummat thang ha du ben ta mei nga dang ya yin ti ba kla pun sen nga dap tan jing du na oh mei ma bi nga oh mei ma bi nga ngan prishang ba le mei nga ngap nga em hai ki ki ji em kum ki gang Fancy J Beats.